Ka Khase Hills Autonomous District Council kapan shlur tang yaki breu shimet bat yaki hima bantung ding katba yaki jaka ka KHADC ki badan West Khase Hills kam shamla le AA ya kani la ong do president ke Henyu Trap Youth Council West Khase Hills uba lumlang khas imli hadin ke jinya kendo yu chief executive member ka KHADC uba penyat sing sim haka ar phahanru tarik risau araja ar phaulai kaseng kala karpat ya ka KHADC bantung ding yaki jaka ki badan West Khase Hills but UCM ulakular baling ba ka Social Forestry Wing ka KHADC en sashim kya habe dei bat kani kamat ha ka ju ka por ka seng kala dawa ba ka KHADC ka deban pet ya ka khando ka siap ha ka than West Khase Hills bat ban pen khlan ya ka roi ka par ka khai pateng ha ki yau jong ki jaka khaput ka seng kala dawa ru ba ka KHADC ka deban batha ya ki hima ki shnong ba kim dei ban INOC shaki barjala ki ba wan tre hapo ka shnong ling ba ka campus gramin dak sevak na ka post office laong bana kalyang jong UCM ulakular bu shimkhia bat kin sapen mi ya ka hukum baka nom sha ya kishnong ban INOC kulmar entah ke bah konsan bang ikren thang ni ikren phang ka traditional dress tadi phai hoi teng ni sendang hateng ki ken thai ki kham ri ka sem ka kersya gun ta ten rei kariam tan rai ni sendang ru ka kham du na ka ta te ngi ong ba i ajung be council ba kan perkhat spang kariam tan rai la gum no sisin sibnai la ka dei ha ki CDC la dei ka office jong sim jong ki serdar te na i ba i ong ba in sasim be ta jing ajung mo jong i men sa perkhat nam ta kan ni bat ka ba kongsan ka bang i kendu men ta ka long ba nhiều khâu persen ki dukan ki nong khayi bar jala ila don hasyalang nadu akau senam ki balada haduk mata tingi saudio hapo jang ka West Khase District tang ka yo syalang ka bala syak kini no hagi bar jala kam dei ka yo bodar ngim keren sepang ta yo bodar dei ka syalang ka hapo jang ka West Khase District hapadeng magadon markhap ga Garo Hill District tinaglian jungi perkhat ba ikerpat yo CM bom desu ban issue trading license syaki bad lagi badan hasyalang nang ni syakmat iba thamai ban nom renew su yaki barim ru kata ka dei ka jing kerpat ka jongi nomor larangi phai kat kum ka an ka jong ka himanosteng phang ka di administrative of himanosteng rule arajan ru ka keren phang in case of udikhar ka keren phang kata kong udikhar umla ban syong ban sa hapo jong ka himanosteng ti kumut ba ka jing keliru ya ka himanosteng balai pat ki badla ki don hasyalang manu ba ai no si te nakaliang jong ngile pasyam bane kendu yo sim jeng manosteng rei le thu ba ka jing ai no si ka dei nakirang ba snong ku don tu hasyalang tingum laban keren ni kata nomor ba hima ka don la ka jong kabor tingum tangi kerpat yo sim ba keren e ka himanosteng ba kinom isu su ya ka no si shiki di badla kenang ba nomor ngitip la kimyo no si kimyo ya trading license nang ni tingum tan nakaliang jong sim ulong ba usap tha ya ka himanosteng ba kanom ailat su yaki NOC bakinuan nang ba kisnong kide ban yo yaka NOC nakahima om na gitu kisnong ban yo yaka trading license nak ni te nginget baka hima ngin sape ka hima lada CM badan bulan jungi le yakta ka bangi le keren bangi se ka hima nang sen kan sa ai ka jubab lakan le nem katum kanika rule jong ka hima nang sen ti ba upar jela umla ban syong masa umla ban tari ban kata hapo jang ka himan sai ti ngej bakaniru kumbang ile kendu CM ke keren sipun ke ngej to ya kaniru kan urlong reji kwai jungi nomor pi i paradok prasnam jungi ki badai nang tu na than lengam ki bahap ha syalang area kia klem jam henrai pat ki bar jela pat ki kam ki dukan ki bahap ti kumtangi kerpat ya ka yo CM ba ka himan sai bahkan perkhat thamai halo gani kenang ba ki Produk perasam jungi ki langam ki badan hang tu kin long ki try jong ka yo syalang ki long ki try ki nong di jeng di hang tu kenapa ka kam keru jam ru kan ja kan yarap ha tu ka than jungi kita ke ki jeng kendu jong gawe ke long bala deng pe ya ki pai ba jong wes ki sir ki ong baga ki CDC ka pen slur tang ya ki bregu basimet ki hima bantung ding lagi jaka jong ka KCDC apa West Khase kum hathia bari bakiwe ki jaka ki don shibun te kumlo ki ong te ki we hndre la de pi tham le e te naglen jongi la karpat yo CM
bade banda thungding no itu di jaka ki badan ha tiap hari ki jaka ko bahe ba bagi we ki benta ki ba badan po jongka West Brazil district